Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Komisi benta banyada nak jing sapriang jong penyang jing pang coronavirus kibor penyak chnong jong kanongra kabadan hakhap jong ka sor silong hakashi tarik wiayong arajar arpho kila khot ikipulet jaknat penlep ding ban senrek dak hasil enter jong surok shwa ba kibor penyak chnong ken senrek pat dakiwe kidawai penyak kenyang haki dukan haki surok bat haki jaka ba kipat ba kijuyang man lakasngi UMDC jong sok angkam konstituensi ba penyak sing siem bat orang ba chnong jong kanongra ba ban pengrop hakajing ekran makabati CCTV kira itu bakani kajing senraj kalong komisi benta banyada kajing jigi pat ba banyada nakinu kinyang jingpang bat khamtam na uknyang jingpang coronavirus uba kaperthai hibrok away hadu benta kinang yakon yakani kathma ban pendu ajat jong ne kunyang jingpang uba kata yakakot kya jong kibreo local MDC jong maniga Rio South Camp Constituency ka nongra ka bagidan benta nadu ka basdang bangin yo jingtip lingba ka jingpen bana jong ka sarkar India ba ka sarkar jela halor ka ni ka shutdown ni ka lockdown ka jing pakhang shnong di ki pai ba ban mi sha madan ni mi sha surok halor ka jing perking ban khanglat ye ka ni ka jing sapriang jong new COVID-19 te marmar hatu kasngi nakalyang jongang layo ban kontak ya bungut ki noilam shnong ki bahap apo konstituensi hakini ki shnong ki badan haki khapsor bat kini ki jakanong kendong te ngayo ban ikran ru bat I rang ba shnong ba ban pingrup I badan ringkat bat ngi menta I badai rang ba shnong jong shnong nongra te akaching ikran bat I ngi perkhat kumnu bengin thau kilat kranti le se ba ini trailang hakum kani ka kenti ka ba ka ri borok kawe ba ka perthai borok kawe ka dan hapadeng ka jing shong seir kum ki pai ba habai de ka kwat ka thia ka jing wan jong niu yang di bang COVID-19 ka bai de ba kani ka mat na kaliang ka jonga kum MDC ringkat ka executive committee shnong jong shnong nongra menta kasngi ngiyo ban IT ya santali ki sprayer pump but R box kini ki antibacterial tablet kiba ka shnong kadla ban kam ringkat ki gloves ringkat ki sanitizers ki volunteers ringkat ki mask but ki we jing don kam ki volunteers bakin sanitize lani bakin penkhut lani ban spray dawai haki shnong khamtam haki jakapai ba haki surok ba haki footpath lani haki jakayo te kani di ka jingtmu kalong ba ngini trailang ba kashnong banwan ra kashnong ka bakhuit ka basuba kashnong ban light na kanika jing stom lane jing sapriang jong kiniki khnyang jing pang ki ba pher hoi le se nginem la he ban penkhuit lane ban penyap ikita khnyang 100% nrei ka jing persyang ka jing trailang nganget kan don ka jing saiso te ngaso ban penpauru ka jing ai khoblei ya kaliang kashnong ka bala ya trailang ringkat nakamta kani ka jing don kam ka ba long priority namta ka koi ka khia bat namta ka yap ka im jong pai ba ringkat ru nakaliang jungi meneng yo ban penbena ban IT yo khau balong sanpho paket nakamta ki pai ba no shnong hani po shnong long ra
na menta ki jing don kam le se ki ba bun na menta ki nong pelas ki ba myo jing pelas ku ta ki ba ni tayo de nakaliang kejonga ku memdisi naka skim ke ba shpolak ni la mang kerpang paro shpolak ban thiet khaw bat ngin IT be uni khaw hakashnong tip khamba ya ka census jongki nong shnong let's say da kilom ki BPL nama ka jing menta ki BPL families ki don ki bala don kat ki don ki bam don kat henry ki badon kampat ban yo jinger te yakin kini ki longyeng ki badon kam ban yo bam te ngi perkhat ban IT uni khaw po kashnong san po paket bakashnong kan sampai ya ka ikaw bhatam man le hakapor bakan samru tek yaki longyeng ki badon kam shisha te ni sutanat ban yo jing trailam bakashnong bat kumju kiwe pat kishnong ki bawan mene men nadu menen hashnong umpling hashnong lapalang meneru yo ban le ka ju ka program ya ka bangin ai sungubhan IT ki mar ki mata ki bade kani ka jing khoi te menta ka sngi le ka ba ka komen ban ai jing play ru kerpang namtai SP jongka fire service iba ngayo ban kontrak ini kasni dia ban pha ekni ka kali na po fire service snong ki badan ya ka jingket kli na suban ong ban kentu ba ngin yarap dem iwe da ka bangin good ki kendon jongka sarkar India sarkar jela kala penmi na ka health department na ka district administration hakabide bat ka jing wanra ya ka snong ka thau ka umlang salang ka ba kwat ka bakhya te katai ka bangamut ban kentui ka ba subha ban burom ban ya burom iwe habide kini ki kendon ka ba arpat ko ban ai kublai ket pang nam tau chief minister deputy chief minister ki bala shimkhia ban du thia du dem du ban penbit penbiang jing don kam jong pai ba kumju ru ka jing ai kublai ka jing burom ka ba kerpang nakamta kini ki police personal namta ki nurse ki doctors ki ba la hapmi shamadan ki nong ki kam shnong ki hapmi shamadan wat ateng kat ni ka jing res ya ka jing im dang kadau jong covid-19 henrei ki mi shakmat ban yarap ki pai ba jing don kam ki ai ki liang babun kan kata hin na kaliang jong ngangai ba ngiru kum ki bangai ngin phai shu play ka jing wai namta ban yo ka jing start ji shampang bede kinong sinshar shnong kinong sinshar ka ri ka jabne bojungi kumki he du badan sarkar nakaliang jungi kinong ikmat kinong sinshar shnong ru kinyo ya ka pai dakya ka bangi ni rekam ta ni nakaliang jungi ka shnong ne bengi dan pradekar ni peranang perikam ni kong ni syabe te ni dak ka jing sokmen ri ka kraw marba ane ka crisis ka badan minta bede ba ni ka jing nar ba covid-19 kalabu yang ini hak jing sayong da kanu kurkom bangin aten ya ka jingdon kam ke balong immediate hak baidai ban yadai ki breu jungi ni lahi kai social distancing kita ngi pertasionong within a span of 3-4 days ngi pertasionong do khan reu khan nyusen borok mudur mufi su lenter baik nalor kini ki mic jungi kala ing na kadau jong ka lele tingi dang hak jing sisa iklam pot itu trai la ai ngi sekepi sistem dang sudah paham ta kan dia benai tambah kejarang khatno bagi dan segini kijing jam lah syuk yang bente dan tak kadau yang ikil ada ke challenge ke bejur bah bangin disseminate information saki breu hajong ke senong jungi wala katar ngila persang te hapreng jungi ni ki borok khat na kadau jong ka jing persang ban keep pace bat ke information ke baya chapang covid-19 ni song thu ba jing share khai jong ka don hi ka ke bangi hap ban long concern ya ke welfare jungi breu jungi namar lada tang asnong nompak bungi lada don tang iwei bopang kemut ka jinge kan daya borok sisnong bat mentai lengal asuku sai krar bang sarkar India kala ai ke jing betha bala da kadon kanu jaka badan hotspot badan ke jing kermen badan unong pang ha tu jaka nah ban quarantine lai square kilometer kane ka radius te kane ka bu jinge yang isi ka daya nalor ke jing jenjar watang menta bangidan kum kane ka lockdown ru kan ngi jenjar ngimla ban le chung chang ngimdan bayo trayo ta su tendawan sukum kata ile te kemud watang bangin yami habaru ini kendiat mentaru nginum yo su kan te hap kini kisngi ngala persang benwa dikilat kilat ki bangila ban sanitize ya kasnong gathau ban pengkhoi kan ni kalti kesengkin namar kini ki pumpum ki mental ade ki por leer tang suan ke leer ladadan kino kinyang jeng panggil alang te ngala persang man kenjo akti ni gibre ki bala ban ya keren rengkat ber ki ba penbiang fair service kini ki kali fair brigade kumne te andre hak jing ya keren jing sutu ba kadang kam pisah
mentah kani kata kali kawan kumniru 1,000 liter pi so yang 1,000 liter arjar steng kabai kali bakawan benra iku beli kadang kador joki klampe kumla pencuan ai te manu ben ber kita ki expenses kamde ki besok te hadian nang tu ngalakam smusyam jinge ban perkat sekmat ya kani te ndrai sujarang khatno ba in due course of time na kaliang jungi MDC i kontak nga nadu itu gisngi lah kontak nadu besang lockdown lah kontak ngampon nut kon initiate pat ya kan ya kajing ekran sepang dengan ya kajing sendra jom jing set dawai ge bro khoj namar yong ba iru inang work out kumno ban la ban wara ya relief ba nak benta kajing baha jing ki beri jungi jing mento jungi inang song senang ndala ya persang ya kata ni kelejar khat ba hakini kisni yo ban konbi hi ke ya kan ya kajing kwa ngong ngadon kajing smu ban terwa pitip kalong feasible ne kamlong naman kan sotu don kam pisa te namar kata kadaw lada kalong te pi smu snailam lada kamlong te to le kamno te nga ya tho i ke kwa nakaliang jungi nang ni nasional kanang bangin la ban le kumni kum pi i menta ban nung kong e ban spray shwai ke surok nyat lut shwai ke jabo ke jaban ko nang jipang ke bro segilo laing areas ke matui na sawa mah matui na sanala he nalasan te ngaya keren ya kata ila sim kia ya kata bat kala urlong kum kalong tang su ya keren hi kala urlong menta ka singi la la ban initiate ya kene ke first phase jong ka jing persang jungi te ka bakham su tunat su kalong ba ila sim kia su nolor jong kata namar ba ila wara mene santli ki pom ila ayangi ngiru jarang khat kadai ka coincidence bengilong meeting mene nakaliang jungi namar ngi sngo kia ngi kwa ban ai ka awareness ka batikna ginong sung dukan iba demar mata ngem kwa bakin bu ilari address an Indian ki bre jungi gilong address de ki ka makras yaki mo ka jingi kendu juki ki kelalong ki keres yu khnyang jingpang te ngi kendu kata ka jingelang mene ten rai jarang khat bo mi ru yong bang kwa ban kendu te nga khat na sunan yong wan sunan hang ne bangi dan jingelang te mene ilawan ila ai yo gitu kita tablet nga ar senduk kita tablet ki badai ban khle ha ka to ka ha ka ha gitu ki spray ki bangin sa set ngin sepenon kam na ka ban set te ka first stage ka first phase ka bangila ka dai ban set chwa khnang ba pum kan num song hajrong te ngas ngokumen pada ba ila yo i hi da ka khmat la jong ba plan kan ni ka dang ka badan kam ten na kata kada mi ila sim sana ka jing imon subha la jong jing i ban set biang salasi sajanya ni ka kum ni te la da set biang la si sajanya ku pum la ko nyin da set dawai kan ni ka dawai ka bingin sa set ban sanitize ya ka snong kat bangila ai kham tam ni ka main road ba ke ya ba batit jing thiet ba ya ai te la da ngi la ban le kata ku kom kumut ka dawai kan song ha ka surok kan song ha kandau kan num song ha lor ki pum tang be kler kala rano te ngi smok men kita ki jingirap jungi ban mentan ni la ong hiru pi osmo hidala de ba na kaliang jungi ya ka MDC scheme ka ba iyo sipolak bi lamang i na kaliang jungi la mang bet na ka benta ban mang chwa yo khao na benta ki no yeng san ki bodok te ila terwa ai kata ka jingkular hangi ngi kermen sibit janmit la ni la sha ngin poi tau khao bolong san pho burni te san pho burni approximately arton siteng poi khao bat na kaliang jungi bat kirang ba dong pada ngin so work out ban what i long yeng ki balong deserving te deserving in a sense mdai na ki buduk don bun ki buduk ndai ki beladon ki lat ban engolong kumni ki ladon ki lat ban yo jingirap na ki NREGA ru ki don kitu ki ban sayo ki beladon lupa kan ki kat AAYP church kitu more or less ki lalong secure review khau na man ngi long meeting man chisngi ban sarkar ni sotu ki long secure khau hadu bunai jun khau rosan nam ta ju ki la ready lupa ndai kini ki baduk ndai hujuk ko por kimdon kat rasan kimdon ye ki belar ki me oleh kat kimdon bu khau bi ki hap set rem tengin saya work out wat la gidan kita ki weru kategoris ki badang dai hi ban yo ngin saya wat lat wat nanti ngin saya pe ki dai ki lang ba ka jing tre lang bat kirang badong tingidang dan hi ki initiative ki bingin nang sim su for public interest ya ki ban kaliang jok senong ngin langsung meeting dan sidan kenang bingin dula ban perkhat ki moves ahead ndai as of now hi kani the first phase ka ba ngahi la de ngi baro mene ngi la long ngi la komen si ka dai bangi i kani ki initiative marsen sedang hi ban sat ya ka surok ang no te ngi yo i ya ka impact ka wat dah bangi but na den ngi sutu ki jing pengat ka bawan kaba baro sistem ka sit ndai marsen dap siat untuk ngi sutu ki jing pengat te namar kata kadaw ngas mo komen nakaliang junga ngapun pau ki sungu ya local MDC jungi ba punya sing nak mentagi initiative jungi iju don ban ngi man la kapor iju wan bet bat kasnong man la kapor ban mentah hiru idang ya don rekat ban ngi ba di kersan ngi kani ka crisis jong ka perthai bro kawai ndai habadan ka support
dan ngiyo kung bini support pada kayarap yang bangin fight back